ngap dan sawai pi ki parlok ki bistanat ben pe yak daga video ha ka channel dai na ka daw bo eling halan ulaban pelim yo lianal si ha ka bolon dia wot jong tau snem arja ar pulai ong kapten barim jong ka club Manchester City ka jinga kli ya ka bolon di or awat jong tau snem arja ar pulai kan long hapdeng lianal si but waling halan namar kine bro arngut klio khur mar lightly ki trophy ka tau lianal si ha ka bolio khur ya ka world cup liki won bat copa de france kat bo eling halan ulio khur yak English Premier League, FA Cup, but UEFA Champions League. Kumtala pelong e kirangele kai football ki barim lani ki former players ban yatai lani ban dibit halor kade kabenta kata syafang ka blondi o award jong tau snem arjar arpulai hapdeng Lionel Messi but Erling Haaland ha ka bala don ki boong bo Lionel Messi unsa job ya ka blondi o award ka ba pra jong tau snem arjar arpulai but don pat ki boong bo Erling Haaland unsa job ya kane ka Ballon award jong tau sam ha kane hi ka ju ka chingata syafang ka Ballon award former captain lani captain barim jong ka club Manchester City Urshad Doni haba kren lengba ka OLBG bat haba clear syafang ka Ballon award Urshad Doni ulong bo rangle kai udang arfly snem ka arta unsala man pelim yo rangle kai ulio khur hadu nyautli ki Ballon award kata Erling Haaland ulaban pelim yo Lionel Messi haka Ballon award jong beta usnem arjar arpulai Urshad Doni ulap tang da kubuong oj nadu kapasudang hadu menta umparlaban penkinyo Lionel Messi Henry uya perpat bat une urang lekai jong ka club Manchester City Erling Haaland oj ngitip ban UI bo Erling Haaland umsumla ban tap goal haka UEFA Champions League kata haka not out stage Henry ule kundo imdo yap ban pelaj lagi jinge ban lengba ka jing tristom jongu la penlong ban pelaj free yakiwi pat ki jaka haka baki timet jongu da ka basuk kio ban tap goal ha ka jinge lekai bat dai lengba ka ne ka benta ka Ballon d'Or ka dai ban bishar ne hoj Lionel Messi di urang lekai ula pendep ya shibun haka jing lekai football haka jing im jongu Henry Erling Haaland udon ka ka bu ukwa ban improve shishu lani ukwa ban pen kam tibit shishu ya ka jingpha na kam ta ka football bat haka ju ka por Erling Haaland udai urang tap goal bat bit napo ka outside box habang UI ka jing tap goal jongu shabar jong ka box kim don pat ki wei ki rangale kai ki bala ban pen kinya u hadu kini ki si ka bamenta oglio former captain jong ka club Manchester City Urshad Doni te parlok parajor Hato pisau kumno ya ka jigong uni captain barim jong ka club Manchester City Urshad Doni pila bun jubab kat kum ka jisau jong pi lengba ka comment box jong ka ka video te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila snau tu ngin second du hakwai pat ka video kublai shibur